Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Kaliang persya apo ka Khasi Hills Autonomous District Council ke HDC kapan sngo ba kamhun satya bat kam sngo suk ya kamang tyngka belawan ra ka Executive Committee EC jong ka Voice of the People Party VPP bayalam khamat ya kaliang persya ubalong rukum MDC jong ka UDP na sora Bah Titos tarwal khan ulong bagi MDC kaliang persya kimhun satya ya kani kamang tyngka wat la ka EC jong ka VPP kalakam baki dang bun ki jingmi banya ki jing penlut ulong ru bakani ke Executive Committee kamla ban penshai halor ka jingwanra ya ka supplementary expenditure ka balong waypoint prapopra klor tyngka haduk bakut no ka dorbar Bah Titos ula Khyrwit ru da ka baong ba hapok ka ying dorbar ki MDC ka VPP kimla ban ang tangba kinang pat ban penhe shabar jongka dakaba penbut ru baki MDC jong kaliang senchar kidei kiba rem dorbar pen ksan shabar hakabaya dei berkajing bomsya jong chairman ya kaliang persya banyata ya kamang tyngka Bah Titos ubolong ru kumusi embarim ulong ba kalong ka aka kabam la ban priang baru ka pambat jujia hakaba ailat satay kidukhan banyata ya kanu ka benta jong kamang tyngka ulapan sngauru ya ka jinglango bau chairman ula bu ru da kapor ban ai ki kyrteng ki dekon ban ya shimbenta ula ong ru palada kem ai ki kyrteng ki MDC ki dei ban yo ban kren lada sha ya kapor nakadaw ba kapor ban ya tai ya kamang tyngka kam dei ban wo dong wo daw ula benrap